kadakot Bible mentakas ngi kadai na kashitisha ki Filipi kalau nong banengkong kadakot ka ba Henry raktin jong play ka ba ongkom ne ba ngadang scam ya kanehi ba uta ubalastang happy ya ka jingle baba un penjana ya ka hadu kasngi u Yesus Kristus kalong ka jingpe kan mau ya ka jinglong ba shisha jong play upol utho ya ka negiti manba udang don hapatok ubala dab da ka jingkerman bat kajing shlur balai namar ba ushania haga bor jong blai kajing trei ka bayaj bet haga jing im jong ki bangai kajing shania jong pol kam dei ka bala pensyong nongrim haga jing long jong ki briu Henry halor kajing shania ki jing kular jong blai ublai sedang na kajing im jong ubangai kajing penkeladur yaki bat ierap yaki bagian san haga jingai ki jong ublai pendap yaki ki ba ula sedang haga jing im jong ubangai langba kajing penim bat kajing penkelayang kiba ki bangit kimat kajing long bajanai kaba khado jong kajing siuspa hadu kasngi ba ujisu unwan namar kata to IT ya ka por sampai kendet ban perkhat ya ka kaba ublei udan lani ya ka kaba ublei ula stang haga jim jampi wat lada pimla ban yo ishai ya ka hadu banta shania ba utrai shalandet jongka kaba ngimla ban yoi ki jungkular jungu ban pendep ya ki kam ki babaha ki ba ula stang kan bangis stang ya kan ka sngi jongi benta ka sngi tongin don ya ka jing shania barni but kan mau ya ka jing IT ka ba claim artatin ka jong uble na ka benta jongi but ulong ubayaine but ngin yoi ya ki jing le bha jong uhangi hadu banda pendap ya ka